Halo. Lah, Mentagasi ke Sautering Nailar Ajar Arhuwe ke Joint Action Committee jang kasinjuk kirang basnong ka bakintup ya ka mauhati Soniden Omla Per bat Omsning area ka lekindo yo Menteri Kampen Rai uba Hamlet San Doling bandawa yala ka jang ka CRD block. Hakane ka jinglet dawa la don ring kalang MDC ka mauhati uba Charles Malngar. Joint Action Committee jong kasinjuk kirang basnong jong ka mauhati area jungi bangidon South Li ki senjuk rang basno jong mauhati area nyawan lang ni rangkat pat i MDC jungi ki rang ba kambubun i badai ki member jong ka Joint Action Committee jong ki senjuk rang basno kalau koi ka jing ke ba ni penpau i jing dawa ke jungi nagaliang jong i minister lipe ke CNRD blok mo hakaba nakaliang jungi ni penpau bakal adai ka kapor kebala dei high time bangila soba nida don kam sisai ka blok ka jing ha bayade berkane kalong kadau ba ki babun ki snong jungi hadu menta ki don ki snong ki bajangai hadu kumba sispa kilometer ru na ka te ka blok ka bangi judon menta te kala dei kapor ka bangila sudon kam bat ka jingbon jong ki nongsong snong kibadon kam banyo ila ke jong ko blok menta malum malatang kisnong kiba hap hakani ke jingdawa ke jongi hakini ki senjuk sau tadi ki senjuk rubasong kidong ko san ko atli kisnong bat ke jingbon jong patba nang sung snong katkum ko sensos jong snem ar hajar hatway kumun idon hadu arfuwe hajar tam ka sensos kumun ke jingbon jong kidong snong tingi semua bakal adai kapor hakaba ngimdawa nakaliang jong ko surkar bangi dei banyo no laga jong ko blok hapo mauhati area te kata halur kata ngrim nyiwan bani kendu bat minister rengkat bat MDC jungi banbu ya kane ka memorandum bandawa ya kejing don kam jungi obede ko blok ngi kendu sibun kijing kirang ba snong nala snong kimi banpoi ha blok kamut klem kanu ka kum kinong tre mon subha kum kirang ba snong haba kiwan nam tai wi kam ibarat ki hapan lut sisngi nanti ban poi sablok bat ka jinglot kalong nak banta urang ba snong ubadon kali hiru komu tu hapan lut baim preng ko bakatsan spa araja ubom don kali urang ba snong komu tu hapan risep komu tu hapan lut ki araja steng lah hajar kabai kali kare kali ka jing sisa ban perbiang ya ki jing dan kam jong pai ba khamtam ki bo pun ki jing dan kam jong pai ba hi ka dei ka bangia kendu mengikum ki dong song khamtam senong kendong kabai dei bet ba ka blok dan amar kata kan ki jing kawai ka bakirang ba senong ki kendu haki dei ki stem blalek sakui perderu nakaliam jong ki pai ba kisibun ki judge skim ki badi ki skim personal mo kum ki pension temen ki skim yap lok ki bapli bela temen ki kro kadon ki jing thot hang ni hang tai don ki badu wa susah kut no nomor boleh la jangai pelat kim la su ban lek banwan te kane ka kendu sisa ka jing nak beta jong ki babun ki nong sok snong ki jongi khamtam ki bedi bat ki personal skim ki jingerap lagi sarkar ki babun kemut pai ba jongi bosanong kendong hakati ka than kemut ki susap no tang namar ba jangai ka blok jadi namar kata halor kanika nongrim misgo kum ki nong yalam jong ki snong ki ba pher badon hakatu ka than kat kum ki jangai jong ki ki area ki jongi niwan bat perso sekmat jong sarkar lemba jong i minister dan brom jongi ban abangi kendu bat i nakaliang jungi ilai ke jingkerman hakaba nakaliang jungi inpa nakaliang jong ke office bakin le ya ka moh ya ka survey katkum ka ki jingdon kam ki kriteria kini kitai te kamut hadin katai ong ba ngin sara ha ka jinge kreng ban pet habaro ka kibenta jong ka state me khalia hi kinu ki jaka ki ba ngidei ban ai ka blok ti ai ngi ka jingkerban ba henry hapan ya cerita ke prosedur ban hapan le suaya ki inquiry kat kum badai ban news dirwa te ngabat kum u presiden juga senjuk kirang ba snong jong ka mauhati area bat aga juk por pade nadu menginform ya kan Joint Action Committee ngadi chairman jong kan Joint Action Committee jong ki senjuk
rang ba snong jong ki sau tuli ki senjuk rang ba snong jong ketiga area ke bangi dawai kan ni kablok mensua kalau don ke jing persiang na kaliang jong ki seng halang ru ki beli ki lai persiang ban ya yawan te Henry lomba ngiyo iba sibun na kaliang jong ka moh na kaliang jong ka sorkar ko tu kopor ngiyo iba na kaliang jong ki kilaya sakmat ngiyo i kamdon kanu ka jing siso kamtam na kaliang jong ki nong yalam ki jong ngiru kumbolong menta de ha jing yalam jong MDC Henry ngimdon kinu ki ban yalam khmat yang ni te menta ha jing yalam jong MDC de na ta kadau supoi duk ni ko ngi khembu kanu ka jing dawa ka balong target ya sorkar kadang di ka sin ka benengkong kum ka senjuk rang ba snong rekat MDC nyawan ngibu ya kadika application lane ya ka memorandum sei ka ba mai input hak sorkar bat ka ngin sapek pat ha ki por ki banwan hadin jong ka survey ka ai ka ba ka sorkar ka sudai ban ai ni kam ai lada ka sorkar ka kam ai yang ingin sapek ka ai ka ba ngidai ban le bangin dawa nak sorkar namar ba kumbolong menta ngapek ba bun wat ki sinong ki ba haki kapsor kumba i minister bron jungi i batai ba don ki sinong ki ba kapsor don ki dawa ya la ka jong goblok de lada kita ki badang kamsuk ki la dawa kat no tam lengi ki ba halong gendong ni di seu ba ni la so sat sap pala de namar kata ni tharai lada ka hadin bakat luan ke jing serbe lada ka surkar kampek ngat tharai upoj ba hi ngat tharai unnum song klitihi Henry unnang yai budin bat yai dawa ya ka jing don kam jongi namar ngila ya kendu jing sebab pelak kabangi kendu imentan da ya kren sipang bagi de skim sispa singi kumbolong mentaki babun ki snong jongi ki sange trikam taus number 6 dengan tip de nak kadau jongan COVID-19 problem ne ka blok ka hakano kurkum ka wi ki jing jongi kelong ba ndai bai de ki jing ngat subatai ba namar ba haki snong ki jongi namata ka wages hoi kawan tikna habang itri ka kam ka jing siu bainong ikinong tri kawan hadin ba ka sorkar kala penyaj ba de bandon do vendor ban supply ki material syaki BEC de kala ya da kata ka sistem da hadin ba kawan ko ki project ka ba subu nyolak kralak lani sipulak vendor la seilut ke pisah ka bandon na yeng hadin ketu nakaliang jong sorkar pada gampa ya ka material lani gampa ya ketika jinglut ke jingsep jong ketu ke skim ke lade tri haswa te bantri biang ya ka bathmai kemut ba bendor ki basanong kendong kinuspa kan no te namar kata ngai ba ka jing slim jong kani ka material fon ban poi si BC ka penlong ka jing tko ban trikam bat kini ka skim sispa singi te habedi bat ka kajing pak kajing jengai kan itu ipi kajing jengai tu goblok dan ni ko pat ko kajing namar boleh teng ki chairman la ni kirang ba slong kita le sablok kilet menta kasini ki mudur ban pendem no ikawi kakam de Henry namar ba lese idon iwe ikut isla iba bombiang lada kilet menta singi susap sab no kindale ya ko ke singi kakta hadu kata namar ga jengai kan eru kawan ra ya gajing ko gajing penslem ban bateri kam bede bat kan kam suspa singi kajingwan jungi ke ba menta singi ki kam pendroi ki ba ni don hakisno jungi kiwan hi Henry ki babun ki sateng na kadau jong kajing jengai ju goblok de main hi kajing tmu jungi ke banwan menta singi kabade main nak benta kajing dawa jungi bangin yo no la kajong goblok kade kata namar ki kam pendroi kumbo kelong menta ni ki pai ba ki bobon ki tip hi ki kam pendroi ki don ki bon jat ki bari personal scheme ki bari scheme simet ne bat jong ki snong ki thau kita ki wani Henry ki bobon long ki sa teng no naka dau jong ka jing jengai jong goblok teng hakabede bat ki scheme sispa sing namar ba kajing jengai jong kablok penting ngimlap su ban summit moh ya ki MR ne ya ki demand form ne hakapor ke badiban poi kita ki saja ha kugir basno ba kamtam kawi ke ba ngi kedu kajing kelong ba kidon ki rang basno ki bapli ki bom da biang kajing yo kajing kot namar ba jengai kablok ki syongsa selon hasilong krim le kebut ke kamram jong ki namar ba la jengai kablok umdon bay lek umdon bay wan
kamu kisukut no tang kirang ba snong bania te bre te habai dei buat development kamu sisin borong ba snong usong khop hasnong kamu rum dan su snong kata ka di jing bagi do dan amar kata men ngiwan hi lada ka blok ka don hajan kamu kiwi kam penroi ngangai ba kin ya kiwan habai dei bekane hagajing sisa na kaliang jungi ngilajit ya hukum unang mikmat te hagajing sisa swa ban yu i mangi mo hukum unang mikmat la dei yu i te kamlo ni ban ong te nong kumno habi dei berkata namar ba emeli jungi don hi hapok ke sarkar te rei yang ngi kum ki rang ba snong ni suk ban ya kren ban ya khana ban MDC ti MDC la ilam nanti ngi te kum bakalong menta ban ya kendu i emeli nakaliang jungi isen jinge ba te nakaliang jungi emeli ru nim ju kham yu i bun hiar sepok kursi te kum no ngi yo ban ya senlok ban ya yu kham tam kum ngene kapor ka ba penking te hagajing kutlah ni don MDC hajan pengin ban se ban ya snok ban ya tri tilang